Seng M Sangma. Konjo A. Ni Walseng Marak, sa ki na Chibak, Probina A Marak. Ni Sakbunga Dunga, Warang Khasi pa ïa na. Wat la hapdeng ka jingshah kynthoh bad shah kynnoh ha kiwei pat ki briew kiba dei na ka constituency la jong bad na shabar ka constituency, hynrei na ka liang jong u MLA MDC jong ka Ranikor Bah Pius Marwein, u khlem ran dien ne pynsngap ïa kum kita kiba kren beiñ ïa u. Man ka snem u pyndep ban sam ïa ka skhim MLA MDC jong u sha ki paidbah jong ka constituency. Bad ka jingsam ka jong u Bah Pius Marwein ïa ka skhim u da sam ha kaba shit kaba shai ba ki paidbah jong ka constituency ki ïohi ïa kane. Bad to tip ba ha ka constituency jong ka Ranikor constituency ki don kumba 158 tylli ki shnong. Kine kiba na ka liang jong u nongmihkhmat jong kane ka dong ka thaiñ u ju pyndep man ka snem ba u pyndep ïa skhim MLA. Kane kam dei kaba phylla hynrei naduh ba u la jop ba u la long u nongmihkhmat ha kane ka constituency, haba shit ba shai u la sam ïa ki skhim bad u da pynpoi ruh ïa ki skhim haduh tyngkong ïing ïa ka skhim kaba u la ai ha kita kiba dei ban ïoh. U khlem pynjynjar ne pynlut ksan ïa ki paidbah kiba dei ban ïoh, hynrei u la hiar hi ban ai markti markhmat sha ki paidbah kiba ïoh ïa ka skhim kaba ki nongshong shnong bad ki nongïalam ki la jied ïa ki ba dei ban ïoh na ka skhim MLA. Ngi lah ban ong ba ki paidbah ka Ranikor constituency ki ïohi ïa ka skhim MLA dei tad ha ka jinglong MLA jong Bah Pius Marwein da kaba u la sam bad ai ha ki paidbah haba shit ba shai. Hynrei baroh shi katta ki paidbah jong ka Ranikor kim ju tip ne kim ju ïohi ba ka don kata ka skhim MLA bad ïoh ïa ka skhim MLA. Haba phai pat sha ka roi ka par jong ka constituency, ym lah khlem da len ne ïaroh ïa ka jingtrei shitom jong u MLA MDC Bah Pius Marwein. Ka roi ka par mynta ha Ranikor constituency ki nang kiew kat nang mih ki sngi. Ngan shu batai khyndiat hangne. Ka roi ka par ha kaba dei ha ka jingïalam jong Bah Pius Marwein, naduh ki skul, ki surok, ki jaka sumar, kaba dei bad ka koit ka khiah bad kiwei kiwei kiba ngim lah ban jer hangne, hynrei u paidbah jong ka Ranikor constituency u tip bha ïa kane kaba kaei ba u nongmihkhmat u la leh na ka bynta jong ki paidbah. Kynmaw wat ym bakla ïoh phin ngat biang ha kum ka por kaba mynshuwa. Wat ym ngeit ïa ki briew kiba shu wan ban pynthiang thylliej tang ha ka por kaba ki donkam ban khroh ïa phi. Ngi dei ban sngewnguh ïa ka jingleh bha jong u MLA MDC jong ngi uba mynta Bah Pius Marwein. Khublei shibun paidbah bad sa bishar hi ma phi peit ïa ka video hangne bad kynmaw ruh ïa ki skhim kaba ma u u ai jan man ka snem sha ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka Ranikor constituency. Khublei shibun sa shisien ïa phi. Pule ngi jong phi ryngkat nongbah. Ngam donkam eh lehse ban pynshai kiba bun kiei kiei ki kam kiba nga leh. Hynrei phi ïa tip bha. Man la ba wan, man la ka jingkyrpad ïa ka shnong ka jong phi kaba ha ar tylli ki polling nongbah bad nongktieh ngam ju kyntait. Balei ngam ju kyntait? Ka long phi ruh phim ju kyntait ïa nga. Kata nga ïohi lyngba ka jingkyrshan ka jong phi la ha kano kano ka por kaba nga donkam ha kano kano ka bynta. Kata nga la ïohi ym dei tang mynta, ha ki bun bun snem. Kata nga la ïohi ïa kata ka kti kadiang kti kamon ka jong phi kaba la don ha kano kano ka por kaba nga donkam, phi ïai don syndah lang ryngkat lang bad nga. Te dei na kane ka daw ba nga ruh kum u briew ba nga ju kynmaw ïa ki briew kiba leh bha. Ngam ju klet ïa kata. Nga ju ong ruh ruh ym dei tang hapoh shnong jong phi, ha kiwei kiwei ki shnong ruh, lada ïano ïano ruh mo, ha ki kam, ha ka imlang sahlang, ha ka jingïatyngkhuh paralok parajor, ha ka jingïatyngkhuh kano kano ka bynta. Ïa u briew ba ngi leh bha ïa nga, tharai ka mynsiem jong ngi ka mut ngi kynmaw beit. ïa kita ki briew kiba leh bha. Te nga ruh ngam lah ban klet ïa ka jingleh bha ka jong phi. Hooid, ki jinglah ban pyndep lut baroh makna ruh. Hynrei ka dak ka shin hapoh ki ar tylli kine ki shnong kaba nga kular, lehse phi sa lah sakhi ïa kata. Phi lah sakhi ïa kata. Ka jingkyrpad ka jong phi, sngewbha leh shuwa ïa ngi kata. Leh shuwa ïa ngi kata. Ngam ju kyntait. Ngam ju kyntait. Dang ïa shong mynta ruh hangne. Ngam pat sdang ïa ka meeting. Te ki nongïalam ki ong ba ngi na ka liang ka shnong ngi donkam sa kita. Hynrei ym lei lei nga ong ïa ki. Ai lad ïa nga, ngan ai ïa kita ruh. Kata ruh ka jingdonkam ym dei ïa uwei ïa u ar. Kaei kaba nga ai khamtam ïa ka jingdonkam jong ka shnong hi baroh kawei. Ym dei ba nga klet. Ngan ym klet dan lei ruh. Hynrei ka ïing skul ka jong phi, kumba nga la kular kumto, shu ïa shah ïalem, ka dei ka sngi kaba kumno, ka bnai kumno, hynrei kato nga la kynmaw. Nga thikna. Kita ki kam kaba ngi dang sahteng. Dang ïa kine ki sngi khyndiat bnai. Nga kwah hangne namar ngi don ka skul jong ka SSA, jong ka UP man. Te ngi ong lada ngi ïoh ban upgrade sha ka secondary, ka dei ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka thaw, khamtam ïa ki hep ki barit jong ngi, kiba ki kmie ki kpa kim lah ban phah skul sha ba jngai. Hynrei hangne hapoh skul ka jong phi ruh la don kata ka secondary. Te nga la don ka jingangnud, ngi la pyrshang, ngi nang pyrshang mynta. Ma kane ka dei ka SSA, ka mut ba hap ban ïaid, hap ban ïoh ïa ka approve hangtai napoh Delhi. Ym pat don nongpynsngew hang na kane ka shnong, lehse na ki nongpynïaid skul. Hynrei nga la ïit ïa ka jingtip namar nga kwah mo ba kawei ka secondary kan don hapoh kane ka shnong ka jong phi. Ka ma ka shnong kaba la heh, ka shnong kaba leh, ka la dei hok shisha ban ïoh ïa ka secondary. Hynrei nga dang bud dien halor kane ruh ban nga khmih lynti da ngi ïoh sha ïa skul jong ka secondary hangne hapoh shnong jong phi, ka long ka jingkyrkhu ïa ki kmie ki kpa, khamtam ïa ki khun ki jong ki ba kim donkam shuh ban phah sha jngai. Hangne hi ba ka skul sorkar ka long ka jingïarap ïa ki baduk ki basuk ha kiba bun bah ki liang. Kita ki dei ki kam ki jong ngi kiba ngin sa leh.